Ega kapuar ngan kot nok si sundan di pastor ba ai kajing keren haga kapuar. Ba penjenai lang long pure kumunong ilam ubahakmat jong ni Shalom Counseling Center kinong kit kam bat kitu khot jongka daga bagan thuk ru igi counselor iba ay ga ki kamon ka tiga diang daga bensim ka balai lod ban ay ga jing syakri hakani ka center ki para pastor baro ka kibala bandan hakani ka jinga kendo lang hakani ka no faisgi nangta ki teman besan kirang ba palang ru ka kibala bandan nangta ki kirang ba sinong kinong kit kam bat kitu khot jong ka sinong hangi hom sarang kinong mi ikmat na kikin hon sang phalang kum ka HYC bat ka way pat nangta ki kinong mi ikmat na ka sinong rule sila don na ka sang kantay sang samla bat baro kat kibala bandon hakani ka no faisgi hagabaning kong ye gi penpau ke jing skogo ke bakrau ke jing oble namar bagade ke jing lam lenti ke jongo bagila ban sakhi ban priyo bantai lagi haga jing play ya ke deka di addiction center ka baka Shalom Counseling Center kadon haka le si ka vision lani ke GUE naga banta ka lasai ka badon jing kermen bat kalasay kapawan ra e kajing kerhu nasko ikapan aigo yo play bau play kan ikalat bayala diru ngala ban yeshim benta bat banyadan benta hakajing play ya kani ka center tenamar kata kalong kajing duwai ka jonga bau play unda kerhu kerpang yipi kinong ilam Ifi ki badan ya ka benta ka bakrau ban penlong ya ka ni ka di addiction center kum ni ka bakalong Ifi ki counselor ban ya baro ki balong ka kti ka mon ka kti ka diang bau blay unda isnai ban kerku kerpang ifi bagani ka jing wan jungo ka jong phi ka nomlong tang haba sukhot ngop ha regan long ka jing wan jungo ka man la ka por kum ka lat ban ai ben sim lem ya kani ka center hi baro ka way naga banta ka jing tubu ka babha ka jongka nadu bangi dang red hadu bangi dayan hadu kani ka karta la juyat hu yangi bangi shong shnong hakari ka bangi ong yaka kari tebreu teblay kendet kensan ka jingkela ka wanlap Hagaba kijing kibabun serta kijing sniu kibabun kilasdang ban kijam no ya kata kajing long tibriu tiblay hagari kabai kajuni kalong kaba ban perkhat ban skotho nangno kini kijing sniu kini mano balawan ra yagi ban mano bala peniar katne haga long priu man priu bat haga jinglong jingman jongkari bagajat man priu ngimdan kam man ya jingai ka ktin jong ble ka don ya ka juba bat kata kalong baimat keyboard joga jingdom kilasdang ban shim ya ka jaga ka bahakman ban kurup lani ban wanra ya ka jing ban ya ka jingkol mar haga ka ri ban ka jat penriu tadai na kata kadaw bangas ngo ya ka ban aigo ya oblay ba ukhot ikinong alam jong ka Shalom Counseling Center ban shim ya ka ni ka jingkit kli na magadon ka jingong ka ba ong kumni kari baga jat penriu ka jot kat ni om namar bagi bersniu kile ka bersniu Henry namar bagi babha lani kita ki bamle ya ka bamde kisngapjar tenamar kata ka Shalom Counseling Center habaka shim ya kani ka jingkit kli nganget bagadei
kajing pasiau ka ba kenjable bagila ban peniat ya kene ke center da kajing temu kumbangala keren banwan ra ya kajing long ka bit ka biang kajing long ka bah bat kalawe ka badon jimbon aingo ya ublay bagong ka center pidon ka Bible bat kani kalong ka nongrem bafin pentelun ya kajing peniat syamprang iki kam jongka bagata ka kam ka bafibet kanong ka basay yo so ubadon ya kajing gerku nakwa banyalam ya kajing bon nagabata jongpi kinong helam juga counseling center syapang ka mission bat ka ministry ka bau Jisu la pendep ni ong ya ka bau pendep ya kata ka bagi ong ka perennial evangelism lani ka jingalap ya ka gospel hakanu kanu ka por hakanu kanu ka jaka bat hakanu kanu ka kalimat bat kata ka mission ka bau pendep kadika mission ka ba namla ban kaliap lan de ban tep no ya ka daganu kanu ka bor jing start ne ka bor jing bi ban tep no ya ka daganu kanu ka jing scout ho ne ka jing la ne ka jing telot jogi breu baro kum ka center hishim ya kadika mission ban pendap kani kadika perennial evangelism kani kadika jingalap ya ka gospel hakanu kanu ka kalimat hakanu kanu ka por bat hakanu kanu ka jaka ni aingo ya ublay namar kani ka jingkit kli ka ba ula penyo habi ban shim ya kani ka kam da ka jingin ban pentelon ya ka bagani ka kam kan long ka ba mentoy bat ka ba wanra ya ka jingkaladur ka ba tambay kumba pilajit ya ka kerteng shalom kamut ka jingsuk hindi ka bawan na ka pisa hindi ka bawan na ka jingsta hindi ka bawan na ka jingla hindi ka bawan na ka kerdan Henry ka di ka bawan na ka ka bakan jablay bat haba kata ka jingsuk kayo banyalam bat sensya anla ban penlong ya ka imlang salang ya ka ri baga jad ben riu bamakaru kan mat ya ka ju ka jingsuk kum ka center pidon ya ka di ka jingket kli ka bakraw ni ong ya ka ketien pareng ka assignment ka bakraw hadu kata-kata ban adu ba pisyem ya ka di ka assignment pilong accountable pihak ban jubab ya ladi om tang ha ka imlang salang pihak ban jubab ru ya ladi hakaman jong play namar kata hakum ka ni ka por nga syem ka di ka lar ban ay mensim ban pensyulur ya hikum ka center bau blay jong ka jing pensyat por un yalam bat un kershan ya pi hoan ka dun ka por ka bakum ka center le si kan dun ka jing ya kendu ka jing ya tengku met ka bahadu katno ka penpang ya ka jing mut jing berkat ya ka do anur bat teng teng ya ka center hi baro ka wei ngalai ju ya kendu ki bubun ki parlok ki beseng ya ki center ki bubun bun ki rukam bat kadang ka jing ka ba teng teng ki penpau da ka ba ong pastor msong don muchu banduai teng teng msong long comfortable shu ban ya kren namar kita ki jing ya tengku men ki bangi ya tengku kum shi benta haga jing ya danti jong ka jing ko kinong yalam jong ka shalom center pidon ya ublay uba em bat uba shisha pidon ya Jisu kumunong penem bat ulong parlok uba hasenda jong pi bat pidon ru ya umensim bakhun umensim jong ka jing pensyat bor uban ya kershan ya pi kum ki counselor le si ki counseli ki di addicted la ki addicted ki bafin ya kendo ki wan na ki long yeng long sem ki wan na ka nong rim ki wan na ka rukom im ka ba ya per teng teng kamlong ka basuk ban pentelun ban ya selok ya ki habagiwan kum na kita kirukom perkhat bat kirukom jingim andre pidon ya ublay pidon ya Jisu Kris pidon ya mensim ko ubalong ka jing pensyat bor yad da ka bor jong u yad haga jing shai jong u yad haga jing alam jong u un ai
ya ka babhatam naga benta jongpi wat let ngau no men sia wat let ngau do jing kermen ngi ki badon naga ni ka por le si ngin sim ru ya ka jing kot jing bot bahai no ini por i baga yo e ka lat ngin visit ya ka ni ka center daga jing isnei ma daga jing rap ka jong ble kom ka lat bangin penslor lem ya ka ni ka jing thu babha ka ba kom ka center ka don haba pipi rum kamut pilong ka khti kamon pilong ka khti ka diang ban kershan la kalong ha ka jing duai la kalong ha ka mensim banya no senyang la ni ha ka no ka benta kan mau ba ka kejat jong pi ka rum pilong ka pedeng ban kershan lem na ka benta ka counseling center hi barok ko we ngingai bagi duai baga di addiction center kanum long tangkat ni ha ka we ka pot da ka jing isnei ka jong ublei nang khamla ban peniar nang khamla ban penjurong nang khamla ban penhe ya ka bagane ka center kan long ka jingker khu om tang ya ka dong ka tha nyang ni nda ka long ka jingker khu ya ka ri ya ka jaj ban riu bat ya ka perthei shidlom blai namar kata tu unda ker khu ya phi unda isne ya ka ban kershan bor ya phi oh tu mangala kren na du ka sedang na du ki nong elam iba penjanai la maka yeng ka sam oh ki badan ya ka benta ka ba krau ban shakri haga di ka counseling center uhi un penshat bor ya phi uhi un ya lam ka jingsuk kau jo blai kau filan jet ya ka center banong ka team dan ya banong ka phang pedeng kan long ka jingsuk ka ba penio haga jingbot ju perkhat haga do nut pada ka long renyeng ka jong phi pada kata pila ban pentelon ya ka buram ka jong blai kham tam lengba ka ni ka counseling center tu blai na kerhu blun ai bor un kershan ya phi kom ka counseling center ba hakawe ke ski ka buram ka jong blai kani ai pau lengba ka ni ka counseling center kat bagi ski kidang sa haka jing im jongi ublai nam ta ka buram jo amen Abai sibon story di kintian jing ai men sim jong phi nakabenta jong ni i nong ket kam i nong trei jong ka center akan ikapor ini ya sebagai berkata kata video jing kran likon na i ramba sinong jong ka sinong obsaran Di kepor nak kalian jangan berbuat sinong obsaran asal berai keblai nak kata Sherman ba penjenai ibang kuwa abayra manta si berdor lang ini ban sakila na mata gani jimple ya gani shalom counseling center hoy re kapor aso si benta si kentena kenten no sunyang si kentena kenten nakabata jami ibai sobat ai koblai pang ne nakabata si presemi dei pastor di belapai pelai kapor wali dolang ni kali terima nakabata beli kali senta ujuro na sobat ai koblai lang yang pastor ke bedan lang dengan pesan dengan bawa lang ujuro jesi lapan dolang na dinongalang kung kiseng lang kami kiseng samlah kebetulan lang si batalang ang kami kirmat nunta unjuro ay kublay nunta dinongalang yung kiseng balang untuk SYC unjuro yung may kebetulan si batalang tersi jadi kapor masuk ay kublay lang ya baro at ibayawang panidon lang hagali kirmat nakabanta beli dari Islam lar jera kaba lawan banbu dari senta apo dari Islam ini angin sara kabis buan abta jibi ibi walang tersi kendian kabai dai bat kali sri pamenta nagalian juga Islam adin ba layo bani kendu iba penjenah halor kajing kuah ajmi bambu ya kali senta agari ke sinong itu
dan kalian jengaro priya sabai nala ajumur ini bakal long hiban po nakabentagan ni nama kadai sibentai banyo kum kata kathong jitmu ande ka kambisyan ke jengi ke ba ikwa mele ha nakabenta ban penkela pemun ande ben yarap ya kita ke kelas kema ke kelas jengai no boleh ben yalam nanti biang iki banyo ben pelait ya tak kajing te berau jengi ha kene adik kiba kene kejela jengi kalau jelai tak adu nenta meneh kalau long kejela ke ba lamar sibun ki adik ha ke bede pun hitam kiba lei relation ha kene ke generation ke pemerintah lembah kajing don ane kajing galam lebih jong kinong yalam kiba la persam mersim no boleh ya kini kinong yalam jangan ni ke shalom konseling addiction center ban kenderong lem na dia ban yarap lem ya ikut somlah kibelangop ani kibela jengah no boleh kibelangop pekelah kini kitam auria kibela hujan dene kepor so banaigo boleh wajrong tam bala persam mersim na buta jengi wei ban yo ban pa ya kini kinong ya jalan ban dalam om tang agabalang henry na buta gari kajak beriu jengi lese bisa telap hakini ki adik ki bakter jangan dikepor so banai keblai kerpangru na kabuta jongi wei lese kinong jong kebedon lang nota banwan sakilang akan diklimat na kabuta akan ke program bangiyo berpilih ya kami shalom na kabuta kejingya caprang juga kejing ay muslim nakaleng jongaro naslo na muslim nakabenta jadi kinongelam banang iteration ham banang yang halakata kejong dikijat baniara nakabenta kabrom ublay udar katapi lepa kayin kesem kejepi agini kiting perkat robha kejepi banialam baniada benkelah nakabenta kalawe jaga jingin ha kejingan sama ba lalu jat yo ublay tentang ini kentin nasuh naik ke belai dari utara di Malaysia. Dari kepor kan, empau jeng ke belai rumah senong, bala ai di keren, kudai sibun ban, jadi keluar jampi mereka peringkat kami, belai makan kuih. Jadi kepor nakot di Reverend B. Bosnap, ini ai jadi keren kot, bengkel ini bahasa dari kepor. Kiju kijing ai kublai kiba di pastor bat kini kuwei kilai kublai yangi wei kuwei paro kan kitlang nakumta jongaru ya kai ke bakila kren ai kublai ngas ngau kemen sibona ban yo ban don rengkat haga ni kasngi ka bakar pang kata-kata haga bai we na ki ban long ki counselor haga ni ka jaka ba Freddy Shabong ki ban long we na ki noi trelem lembat ki parlok ju i hang ni ban tre gene ka kam nado bangelios ngeu e tak hubor kapan kemen ne ka donut jonga ban yo ngeu e tak hubor parhaden ba ila ai nga sedekah invitation card ngalanang kemen susu bat sisa habang apule ya ka yo i ya ki kten ki bakia ki baladon ha katu kakat komelakren i pastor hujan ki kten ki bakia sikadia balapan pau ya ka kenten jong ka jingsuk kane kalong ka thong ka bhaklitam jong Yesu Christ habo wan segene ka pertai ban walam ya ka jingsuk haki breu baro ki bapdiang ko mengitip bodeu us em jong ka jingsuk
uban sensyar ya kari ke jai benriu ban sensyari ke banget baro ban sensyari ke donut ki ba pediang yu bat ni don ka jingkemen bat ka jingkermen ru bakane ke Shalom Counseling Center direction kan da long sisa ke waina ki ban pu ban ping ban ya seprang bat klemar tatin onda haba ke breu na saudong ken yo sneu ya kan ga khobor kan pen kemen ya ka donut ki long kmi long pa baka don kum gane ka center hang ni kaban ya rap ya ki khon ki ti jong ki to gi bala sate sakhum ompat selama ini gi benang ya lawan rengkat badi ba Freddy badnga sathan jantia hamukla Nios ngeu hantu ala don gisamlag besate sakhum. Barhabang yos ngeu ya ka khubor ba don kum gine ki center. Kalong kabadab jingkemen sicha yang iban yos ngeu. Ti ayu bangan ong hang ni nga supin pau tanya ka jing ngeu ngo. Kumbo ong apostol Paul sakin nong Efesos. Na ka jing yap syaka jing im. Kani ke sentar ke longkum ke jaka ke slem banwan ra ki bahaya ngasem banwan ra ki loki jor kumbar ra ki sangut yau bapang bamla seban le wajing penkia dal de hau jisu ban prat wade ke ying tenum ban tap yo bapang bon wan hau jisu don ke jingat ngidwai bakan ke sentar kan longkum ta sibon ki kemi ki pa na sorban na kendong ki banwan ra ya ki bahaya ngasam ki khon ki ti ban wan bu hakan ke jaka ban na ka jingyap ka bakilaim kin yo ya ka jing penkhia hakamet bat hagawan sim ba penjenai kumunong seng long sedang ya kani lembat kinogershan ki babon ublem karku karpang ya pi pila simti ya ka jingkit kli ka mission ka bakrautam kat kum ka jok ka bingi im menta ki ktin ki bala kren dai pastor mentan banong nang no kini ki jing sniu ki wan habang apet ya ka GLNT jong ka jaj benriu balagar khu jong blai ki khun Israel balai ki jia ki jing sneu ha ki khun Israel Denmark bakilan det yauta ubala sispa yaki bat ngila banong ka ri ki jaj benriu jong ka ri ti briu ti blai ka bala yo ya ka nam ka bakrau nrei menta kala kelalong penban kari bansa sensar hakik sut ki krei antap ya ka jing tibreu tiblei dagik sut ki krei lada kini ki boarding sniu kin job ya ka dan riu jongi idwayo blei bonom sa kumta kumbau jisu la seng ya ka balang ga chung halor mau siang balang mau unam sa bagi kita ke kerdap jang kadu job kin wan man penjot ya kari ke dai benriu bat iki musim ki bakodor to tran karku ya kini kin kentil lengkot bat ngin duai na kamtagan ke center hangni bahkan ya seprang kan pu kan ping bat sibon ke musim nang ni kin yo ka jingem nagamta ga buram jong amen.